Oho, kata rmu kumba. Kata rmu ki lagi. Ha, kata. Da biang, da biang, da biang. Te khublei shibun ïa u Kandit u Maya u Phanchong Mahabun Dkhar. Ki MDC ïong ngi, ki party men, ki party women, ki kon kynduh kynduh ïong ka shnong Phuloni. Waroh ki khamtam ïa ka shnong Borto, ku da pynkhreh, ku da pynkhrum ïa ki ïalang ne ki sngi. Ai khublei khamtam ïa ki nongkynsan ïong Mahabun waroh ka constituency ku da wan ne hini. Ne ba nga ïoh ïa nga ka ong mi da man ka ri 25 tarik ne. Nga ïoh pon de man ri chwa ko. Ko ko na ri pa ba kat kam ko report ku da ïoh ïa ka party level. Da de ri da phai ki intelligence ni sa man la ki chnong. Hadien ni to ka NPP party ha ka sum ka yaw. Dem ko kama 14,570 le. U ïoh bele ka jingdom don burom. Hynrei nga buh ka jingkyrpad ïa phi ïa phi. U Mawman Ding Kulo haduh ka step 27 tarik ka u ne kam ni bai thik ne. Mawman ku pa dai pa thik. Nga ïoh khubor ni ar sngi le sngi u candidate UDP. Da klong se beti ïong nga ba sa sa nga ïa leh sini. Ïa leh man nga ta ta ura kebe ura ping ni. Ta ta ka di sekian. Nga kynmaw am ka wi ka meeting ko ong di kam ni ne. Ong ki ham jied ïa ka NPP. Ne ba NPP moi ïa nong i. Tau moi ïa ki ïa ki sam sam chu ba secretary. Te kynmaw ïa u MLA ïa u bita wat. Tang nong ri na wan sam ki sam ku sa tu klam ïa u ti bu ïa. Sa ini ni panyang wa ka party NPP to, to ka party high level, long kam te, no? Ting ti hang high level, ïong Home Minister ka ka man kami. Pynïaw tang para ki me to ki bia. Ka ka kam te, ham sa to bakla bai ba, phi da man bi ki nongjop lypa. Sa ka yin ka panyang kita o masa ba wan sini. Daw control u ma ba hun ne. Kynmaw ne nga wan sini ka u nongïalap ïoh phi to ka u nong control are bakla bai ba. Nga ïoh ang sini kan lu artai ku ri ne control ka dong ai. Ka ma control ka dong ai ïoh. Kani ka sa pu ni. Kini ura man ka u sa pynbeit ka paret. Ni ba da ïoh u la NPP ka wan dam ni ka u jop ha ni ka sumo ka yaw. Kata wa ka challenge ni ram jom ma bun ngam pia de yaw. Ni ba ka mo ni ka mo ka yaw jom ma bun. Phi ïoh bi ar u te meli u ma sa ba hai joi ko. Hai wan u chan bi ko ka party ko ïa mai pra ki. Ïa ka NPP party ïong ïa mi ki party u tylli nga. Mem he, mem khian, mem leader si. U chem ïa ki tuan ki party bun di leader ïa MLA. To man to ma. U la man man to to we kni he, we kni kmai ki. Wa kwah ku kni chuki nga, o mi ha ka NPP to. We are the most disciplined party in the state. Ko man leh ka party to, ka national party. Dong ïa ki party ko man ka national party. Ha ka North East mat mo man leh ka party ko seng musdang na ka state ko maya ïa ngi na seng Jowai na itai. Te kan mo bai ba ama ïoh waroh ki thaw ki baw. Ila i dok ïa dok dem kam ka party. Ka dang wan bru sedi, da ka wan bru sedi. Da ba wa tian ïa u candidate, kwah u man u nongrim, kwah u man u nongjop ha ka tarik. Te kan wan te da ïa u ma ba un wa. Ka ka man ni ïa nang ka wa tian, ong i ka to ka MDC ne. Ïoh ïa hai ka dang ïoh ka MDC man u skiat u bru ke. U bru maya paidbah, u bru maya ka MDC. Nai tai daw, ei tiket i, ïoh bru, ko ïoh jngai ne bynta ïoh nga ïoh phi. Kata tong jing ïoh ïoh i. Hynrei nga ong ïa phi wan. Dang bun jing, chu choi ïa phi dang bun jing pynbeit. Le ba kani ka por ka por pynbeit. Te ngam tharai ïoh man jing pynbeit. Kynmaw, wa ka NPP party kyrkhu man kani. Da tikna u Rosi, ïa ka ne power section ïoh ka single majority ha ka tarik. Party ba ïa bakla bi, ïa ka nang bun ki chi party, ïa man bi kam ko rem halor ka job le. Kan bi wa ka UDP ka on sit ko ko lini. Na ka jingïaid ïa. Ka jop ka maximum 78 seat, na ka ruh ka zero. Ka NPP wan ngi ka minimum ne 18 seat, ka na ka ruh minimum 14 seat ne ba wan. Te ka ruh wan te ham kwah man ki nongshukdong dien ne kwah man ki nongshong khmat ïa man ki trei ki tied hapoh secretariat haitai. Hynrei nga peit ïa ka roi ka par. Mo wan hani ka mo si ïa re. Ka ruh Chief Minister u em ma purbu, u em ne bi ïa i ne. Hynrei kat ka ma hani dep ku bam. Dep ku enjoy san snem campaign ni. Kon ni ken bi peit bakla bi mau man bi ngam te. Ka wi ka jingkyrpad ko khia ïa nga ïa u kon ni u burom ïa phi. Ïa u jingchom dam ïa u. Kwah man ka bu mau man u kau sitting MLA. Ka mong tene ku he. Em ka mo maya ïa ki paidbah ïa ki paidklang. Em ka sngewdong ïa ka constituency. Mau wan mi jingsiat san snem da mi. Tau wan man ni ki por. Ïa u peit ïa u jait ïa u pa ïa ki em kam. U te to. U nongmihkhmat u chakri ïa ka constituency ïa u phi. Nga ong ïa phi wan wan. Aro ma. Hap un man u MLA ïa u phi. Wei wan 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 ngi ym jom jom u. Hai wi to u ka development. Nga wei ma dien, nga u peit nga u ïoh. Ïa wan wan ym dam biang ngi to musi ïa phi. Ham sa peit bakla. U ham sa peit bakla ki bru klam ngi. U te da wan wan pynbeiñ ne. Nga wan wan nga wah je sini. Ïa wan nga le kut nong sini phi. Nga tang su nong sini phi kan. E responsibility ïa nga to phi pynjop ïa nga u duk thiah ka muksu nong kylliang ïa phi. To man to man te. U ka bai dong ki phi ni ïa nga su wa jere. Nga su wa sini noi khublei ïa phi kan bai dang ïa. Nalor nga ba em ngi ïa ma wai la dang em u. Nalor ma wai la ngi u ma ha bun dang em u. Nalor ïa ngi ne ngi i bun paralok u klan bor sorkar. Ham mar patin. Wan na phi sa to bakla bi. Ïa to ong ba tang ba ma bun dang tymliu da man u first timer. Ko da ko ma sia tari nam ba ya wi kita bro ngau so rong kam kam. Ni menta ko musik jong phi. Yo skem ne o ko ini. Sedu song na tai mar sa ka bertu. Ïoh kam chong chit ki paidbah. Khamtam ïa chong bertu. Ba ïoh ïa ka tikna ba ki bertu to u lai ko minimum 65% to ma bun. Ka du 35% ïa ki kan dei wala. Ni ko ka ma bun to. U mai bor to misi u mai ïa u man du chong thiah ni mata ban de. U ma du man du chong thiah. Ka du ki chwa ru le sam jam ka ïa chwa ni na. Nang kata ka lain pyrdi da tikna u cross ïa ka 8000 tam. Hawa anai. Nang kata ka lain ïa u mai ïa kata ka report ïa 2100 hai ka wan ka bun ka 4000 tam. Ham tu sa bai ba kini dom dam ne. Nang ka ïa ka nga mukwa da kom snem di bini. Dei ïa nga u tau lai ne ba da be sa di meeting. Hane sa no da lam ni pai bini bo yong bi. U ma sa ba wong di bru ma nam ko cha no ma bo ne. Shin bai. Ïa ka NPP waroh ani ka wi ka jingmut ka wi ka jingpyrkhat. Hajar ka ïa sila ki miaw sit. Lam ïoh waroh miaw le san to ka tikna bai ka te to ka suran jong ni. Ïa ni ka te. Ku be ku bai ni ni. Kan ba wa tu wa step wa ka 25 tarik. Mar dom ni bai ba. Ha ka 27 tarik. Ïa ni dang step. Ka ïu step ïa phi. Man pa ha police station. Peit ka symbol ïa phi to ka kot ïa bakla phi. Kata tu mesin. Mana ki pin ne demo daman kam kata. Kan ki ka pin na mula ne bala ki ka pin ne man bu ki le di. O mana ki ka pin ne da ki le da to kata ne. Yo ki mai ka la di. Dan ni ki pin kumne chipo ne yo yo bra ka daru ne yo ku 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 do. Yo ki ate ne ka ate yo yo bu no mi ko wo tumne. Yo yo bu sorkar ko skem. Ïoh ïoh ïa ka roi ka par, u spah sa, ban phi ïoh phi, ha ka term mo dep. Thank you, khublei shibun, khublei, khublei, khublei.